Kathma Sudan kalawan ra ya ka jing ka bakrau tam ha ka perthei ong ka UN namar ba ka jingyap jong ki rupai ba ha ki jing sya thombor ha Darfur kalapoi sya ka lais pangut palat lais pangut ki rupai ba ki layap ha ki arsngi jong ka jing yakhun ka bajur ha ka thain Darfur jong ka Sudan ka bala sya penjulur ha ka jing yakan la pentip dekat nat ai jing rap jong ka UN ki jinghir thma bala penlong daka kenhun sipai ba paunam jong ka Sudan haki arteli ki jakasa jong ki briu ki bala siapen kenri jaka hanot Darfur bat kan nong ba marjan jong ka haka sito ding bat kasi sejan layat hu ningkong bakila penlong ya palat sispangut ki bayap kan thop ya arphongut ki khna bat riungut ki nong tre ki ba ai jingerap ong uhe jong ka UN Henry ka office jong ka UN na kabanta ka jing penya je ki kamya rabriu kabala tip kum ka OCHA kala pentip ya ka jingyap ka ba khambun maha haka siningkong da ka ba kedau ya ki telong kubor na kathany ki bom syam la itu ka Associated Press kam syam lala ban pensisyahi dalade ya ki jingkheng namar ka jinglong jingman bat ki jingya de Hamadan